Kylleng kali. Oh, ki wah bai kot, bai dawai, bai kiad, bai bus, bai picnic. Shongshit drajang ka por election. Don ki longkmie kiba leit pan bai dawai, kiba la kham stad, kiba la kham nang, kiba uwei khlung shongut ïa bujli u khlung. Ba leit pan bai dawai. Oh, shongshit kata ka ïew leit pan bai dawai shuwa election. Balei paidbah u long kumne? Balei? Namar ba u paidbah u ong, ngam ïoh mynta, ngam ïoh mynta, ïa ei mynta. Tang mynta hi ngam ïoh. Lada ka election ta ka khmut ka khmat u phan i. Ka dei ka jingong jong ki paidbah. Kumta 10 snem, 20 snem, 30 snem, 40, 50 snem. Haduh ba ngi la kylla long ka jylla kaba duk tam ki thaiñ shatei lam ngi. Lada election pat ïa wah ïa u. Wah nongkren ha assembly. Uwei ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nongrep. Uwei ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi kiba shong sha jaka khappud. Uwei ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki home guard. Uwei ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nongtrei SSA. Uwei ban kren lem ïa ngi. Kumta ter ter wah nongkren. Mynta ki ïoh saw ngut ki nongkren ha assembly. La pynkit ïa ngi ki saw ngut ba ngin kren shibun kiei kiei ha assembly. Kito ki mat kiba phi i ba ngi kren, kim dei kiba ngi shu sei hi na ïing, ki dei ki mat kiba ki paidbah ki wan ai ngi ba ngin kren. Dang don shibun ruh kaba ngim pat ïoh lah ban kren namar ba ka lyngkot than ka por shong dorbar. Te namar kata ka daw ka la dei ka por ïa ngi ki paidbah ban sngewthuh. Ba ngi dei ban sngewthuh. Lai saw bnai lada phi dang ïai wad bai kot, bai dawai, bai kiad phin ïoh. Namar kine ruh ki candidate kine kiba stad. Lai saw bnai shuwa election ki ruh mar ïa pynkhie. Mar ïa ong ïa ki nongïalam, ei, peit ni, me shong ha shnong. Wat nym mih shuh na shnong, namar kumne la jan ka por ïa election te me. Mno, peit mano ba pang, mano ba duna bai kot. Mo? Mano ba pei ka khnum ban ai tin. Ka tu khna ko kiad ai ka mai pa pelot ruh lei. Namar ngi hap ban phikir bha. Kane ka lai bnai ka dei ka por u paidbah u mih nang pyrshit. Ngim long ban pynthut. Tang lei lei, tang hynrei lai bnai ngi nang pyrshit ba lai ngi. Mynta te mno nga ruh nga sa wan noh sha shnong. Katu ka ïing nga la pynkhuid mynta nga la phah pynkhuid. Katu ka gate kaba ju khang nga la phah plie. Tu ksew ba shait pyllait nga la phah teh noh mynta. Ba kan ym pynwit ïa ki nongleit nongwan. Tang ba la dep ka lai bnai la kut. Kumta ka jia na ka 10, sha 20, sha ka 30 snem. Te ngi leit ban pynshai ki paidbah. Kane ka jingpynshai ka jong ngi ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat ki paidbah. Bad khamtam ha kane ka election kaba la dep ka la rung ha ki lai tylli ki constituency nalor ka Nongkrem. Nongkrem constituency ka pisa kaba shyrkhei. Oh, ba shyrkhei ka pisa ko peit. Te paidbah Nongkrem pat te ruh ba stad te. U la ïoh jinghikai na ngi. Paidbah Nongkrem ong are. Phi pynlong ïa i ka me ka masei ka balang. Wan to wan ai klang, ne wan ai klang. Ngi ruh bam beit tang ba dei sha siang la jong. Ne sa sha siang ki bro. Ka la jop lai sien. Ha election ngam ju pynlut pisa. Ngi kut beit ïa ka hok. Nga ong kane ka dei ka hok ka jong phi, shane ka nang jah. Ka tulop ka dei ka hok ka jong nga, ba ngan bsa ïa ki khun ki kti. Ngam don da kawei pat ka kam. Ngam trei kam contract, ngam trei kam supply, ngam trei kam nangno nangno, nga im tang da kane ka tulop. Ka dei ka jong nga, da phi pan nga. Te ka jong phi shi tyngka ngam trei. Kata ka dei ka hok kaba ngi kut ki paidbah Nongkrem. Ïa ba kane ka la rung ha kiwei kiwei constituency, saw tylli la jop ki constituency. Ka Nongkrem, ka Mawryngkneng, ka Mawlai bad ka North Shillong. Ki paidbah ha kine ki constituency ki shim beit ka pisa haba ai, ngi ong wat ju leit pan. Tangba haba ai, ong khublei shibun, ka vote ka ha u para. Te kine ki briew ki la sngewthuh. Na ka liang ngi la jop, ki nongtrei jong kiwei kiwei ki party ki dom ïa ki nongkyrshan Prah ha kine ki constituency. Ki ong thon ka mrad. Kane ka nongkyrshan Prah, ka pisa ka ïashim, ka vote ka ïathep. Namar balei? Ki la sngewthuh ïa ka dor jong ka vote. Ki la sngewthuh ïa ka bor jong ka vote. Ki la sngewthuh ban jied ïa kita ki nongïalam. Bad mynta haba ngi jop ma ngi, ym dei tang ki 43 constituency kiba kmen kiba shngaiñ. Baroh ka jaitbynriew ka shngaiñ, dei ne ym dei? Ka jaitbynriew ka shngaiñ. Ba ki don ki saw ngut ki MLA. Ka sorkar ka tieng ïa ki saw ngut ki MLA. Ban da long sorkar ngi balei ngin tieng? Mo, haba la don ka bor, la bat u lakam shisha ban tieng ïa u pat. Hynrei mynta kine ki duh thiah kine, man la ka meeting mynta kren beit ym ïa ka nongrim, ym ïa kata ka thong, kren pyrshah beit ïa ka VPP. Ngi wan ngi batai ïa ka thong, ngi batai ïa ka nongrim ngi seng. Ngi ong ka nongrim kaba ngi kwah ka dei ka nongrim balei? Wa, ki la don shi ex MLA kiba maham pynban ïa ngi. Bym dei shuh ban pynrangkam ïa ka ktien paidbah ha ka por election, na kata ka jingmyntoi shimet. Ngi kyrmen ha kata ka jingmyntoi shimet, ngi pynshai. Namar ngi tip ba baroh na pdeng jong ngi ngi ngeit ïa ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. U Blei u la thaw ïa kane ka pyrthei, u la pynlong ïa kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi ha kane ka pyrthei. Ki dieng, ki siej, ki lung, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh. Baroh. Ki mrad ki mreng, ki doh, ki sim ki bheh, ba u thaw kyrpang ïa ngi. La don na hynrei ko mrad mai ba ong, nga pynthor Blei nga, nga mih hi nangtai na khlaw. Don, don. Baroh ngi ngeit ïa ki jingthaw ki jong U Blei. Te kum ki jingthaw ki jong U Blei ngi tip ngi long kiba kordor. U Blei u la buh ïa ngi ka kyrdan kaba hapoh khyndiat ïa U Blei. Bad u la ai ka bor ïa ngi ba ngin synshar ïa ka pyrthei. Bad u la buh ruh ïa kata ka lynti kumno ban synshar ïa u para briew. Na kata ka daw nga shait leit ba nga pynkynmaw na ki jingtih ka jong u don pisa, ka pisa doi long kumno. Daw ba leit. Ani hynñiew duna u te ba sma ka te nga peit. U phai nga u khie ka briew ka ta ka step na wai. Nga pyrkhat mo kumno ka long u te ka ba kru i u te ki slem ki slem. Ong i te ba ka te ka bret shabar na. Kata ka dei ka politics ka jong ngi ko ki paidbah. Ka politics ka jong ngi kam dei ban pynjot, kam dei ban pynsniew, kam dei ka thok ka shukor, kam dei ka pynhiar put. Hynrei ka dei ba ngin tei pat kumba la kren i Doctor Ricky ba dei ba dei ban dei. Ngi ïeng ban tei pat halor ka nongrim Blei ha ka synshar ka trai. Bad ban pynskhem pat, kawei ka nongrim ka long ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ïa ka khyndew ka shap, ïa ki mar khyndew, ïa ka spah kaba U Blei u ai, ban pynskhem, ban pynthikna ba ngi dei ma ngi kiba long trai. Ngi dei ba lah ban trei ba u ïong, ngi dei ba lah ban trei ba u shun, ngi dei ba lah ban trei maw, trei shap, trei dieng. Tangba ka sorkar kan hikai ïa ngi paidbah. Haba ngi trei kita ki jait kam, ngi dei ban kynmaw ïa ka mei mariang ba ngi sumar mo. Ngim dei ban pynduh jait ïa ki dieng, ngim dei ban pynsniew ïa ki wah, ngim dei ban leh beiñ ïa ka mariang. Namar ka mariang ka donkam ban im ryngkat bad ngi ki briew. Haba ngi bun ki dieng, ngi ïoh ïa ka lyer kaba khuid. Haba ngi ïoh ïa ka lyer kaba khuid, ngi ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Haba ngi sumar ïa ki wah, ngi ïoh ïa ka umbam ka umdih. Mano ba lah ban mutdur ba ha kane ka juk kaba ngi im mynta ngin hap ban thied um. Kane ka nongrim Blei kaba ngi kwah. Ka shong ka jaitbynriew ka pdiang ka pdiang. Tangba ngi la dep ban pyndep ïa ka kamram, ban ïathuh ïa ka jaitbynriew, ban pyrta, ban ïalap, ban ïawer ïa ka jaitbynriew ba kane ka dei tang kane ka lynti kaba lah ban pynïoh ha ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ. Ngi tip biang biang ba ngim lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Lada ngi im slem shu ryntih 85 snem, ka long tang 31,000 sngi ei ei. Tang 31,000 sngi. Lada ngi pynkylla sha ka kynta ka long tang 7,44,000 kynta. Nalor kata ngi tip ba lada ïa hap ïeng ha ka khet bishar, u Khasi u nongkhristan u ngeit u hap ïeng ha ka khet ka sngi. La un leit sha ka nurok ka ksew, ne un leit ban shong ban bam duwai, ban bam duwai ha duwai Blei. Ym don uwei ruh uba lah ban lait na kata. Nga wei hangne ngan hap ban shah bishar. Ngi baroh ki shong ne. Ngi hap sha, ngi sngewthuh ba ngi hap ban ïeit ïa kane ka pyrthei. Hynrei tang kawei ba ngi angnud ka long, lada ka long ka mon ka jong U Blei, ka long ka jingduwai ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ka long ka jingduwai ka jong nga shimet ba shuwa ba ngan khapbrip noh ïa ki khmat ka jong nga, nga kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ. Nga kwah ban ïohi ba ka ri ka long kaba shngaiñ, kaba riewspah. Hynrei hangno mynta ngi ong ka ri jong ngi kaba riewspah, ka jylla jong ngi kaba tut tam. Ki lum ki sdang ban slen. Mo, ki mar poh khyndew ki sdang ban lut. Ha kane ka ri ka jong ngi, ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam. Ki kam kontrak la trei hi ki MLA, ki minister, ki sngi ka mynta. Dei ne ym dei? Kiba ju trei kam kontrak ki naduh u dewïong la khang, man la ka san snem ki ong plie. Katno ngut kiba ïoh trei dewïong mynta? Kito ki high level, kiba don ka jingïadei ba jam. Katne ngi la shah pynïaid ïa ka kam ka kti. Tima ruh ym long, Khasiap ruh ym long, Pongdieng ruh ym long, Behrad ruh ym long. Shah khang lut. Te lada ngi dang ong ka dang biang te, ngin ong aïu shuh? Dei namar kata kum ki nongïalam ki don ka jingkitkhlieh, ngi ong em kane kam lah ban long. Dei namar kata ngi donkam ban sngewthuh ba ngin wanrah ïa kata ka nongrim Blei, ka synshar ka khadar kaba khuid. Oh, ha por ba nga sdang ïa ka clean politics campaign, ka jingïarap ban pynsngewthuh ba ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba khuid, don bun kiba kyrdan khmut ïa u Bah Ardent. Ngi la sngewhok than ngi. Namar ki ong ïa shu pynkhuid ïa ka politics. Ki pynsngewthuh ïa u bakla, bakla paidbah. Shano phi pynkhuid ïa ka politics? Ngi la shu. Ha ka politics u ksuid u angel hap ïaid lang te ki ong. Nga ngam ngeit haduh kata ka por ba ngi mynta ngi ngeit ba u ksuid u angel lah ban ïaid lang. Nga ong set ar tylli ki masi ïa dur ha kajuh ka sem. Dang phra ka sem thom ngi ïa thom. Kumno u ksuid u angel lah ban ïaid lang? Ym lah. Ngi la pynngeit jubor. Na kata ka daw teng teng ngi shait ïohsngew bha ha ki jingïathuhkhana sha ki shnong ki thaw ba ki briew ki ong, te, ba shu don ha samla ba ong, eh, ba ka dei te ne por election. Nga ïoh khor leh ne te ne basa. Mutdur ma phi, kum kata ka mih ka jingkren, namar balei? Lehse uta u briew uba dei u tymmen basan lada dei shisha sngewsih ban ong. Mo, sngewsih ban ong lada don shisha. Te ïoh dei ba pynheh ki briew. Tangba kan ym don ka jingkren lada ym don mo. Khublei samla u ïathuh baroh. Ine nga ïoh khor ïa ki tymmen basan. Namar ba dei ka por election. Lehse uta uba long tymmen basan u sngew ba ine long ka politics te. Ïa khublei samla ïa ko. Ïa ai ai. Kam long ne kumta. Kata te kaba long. Hangne phi wan pan kiad phim ïoh kiad. Ngim ai kiad. Hangne nga kren pyrshah ïa ka kiad por ba ïa election. Don ko nga ai pok kren shuh ïa ka kiad rem pynban. Bang ma rem nga kren. Ngam don bor ïa uno uno ba long wat die kiad. Ngam don bor ïa uno uno ba long wat die kiad. Tangba ngan kren bad batai ïa ka jingsniew jong ka kiad. Nga shu kren kren ba. Ong lada phi kwah ban dih kiad, wat ju long kumne. Namar ngi ki Khasi.